Sim number laispa laipsa. Songo yau Jisu naga bindaga naga step hakaba kabalangka kin mau boram yau John Paul ba Bakhuid upop ula im yaga jingim ka Bakhuid yau bangi itu tau yau bangi Lait-ïa ba yau ubalawan jingo ya ka rijongi nginang bu yaga jingdumu lembaga jinga side lem jongu John Paul ba Bakhuid ni duairu naga bindagi ba pangi ba shitom naga binda baro ki jingdumu jongi baka bor Jisu nam pau kadbangi shimenda haganegi yukrish Bakhuid ha kertengu pa bado kon bado men sim Bakhuid amen ka jinga e jangu trai jangu Jisu Christ bad ka jingir jangu ble lem bad ka jinga sulak jangu men sim Bakhuid kindon rengkat bat pi barro rengkat bat piro ko himen ko para tongin Sngo jan badu Jisu haganege kerlip mat kat bakak tino belai kapen kan mau iangi bangi deben long ke bala krai haga jingim jangi naga binda man ka kerlip mat da ka bakiar na bahar ke kam sniu da ka bakiar na bahar ke jing chaitu ngi deben long bala krai tongin sausi khalor ki por baro ngim shimla pin krai alade ki por baro ngila sha ya ubamen ki pop ben sen sharingi lese kat ba pi shiminda haganeng mas Bakhuid ru pi sautu pi im haka pop pidang le ya ki pop pidang mlin ben le ki kam sniu karpadi ya Jisu baundup ya rap ya pi haganeng mas Bakhuid daga bor janga jingine Bakhuid janga Jisu ben yu roit ya ubamen bat ki jing sniu baro ka ba haka jingim jangi Kotrai Jisu map yangi sai kud yangi nga plam how blay badon bor baro pada happy ko himen ko para bangala le pop shibun e da ki jim parkat brakik tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakraw e janga namar kata ngakar pad ya kamaria Bakhuid kabayai sa kateisoti ya ki angel bat kiri koi bad ya pi ko himen ko para banduai na kabinda janga how try ublay jangi ublay badon bor bar unis ne yangi badendala map iki pop jangi unyalam yangi shaka jingim bam jikut amen I can rat ko blay isne yangi I can rat ko blay isne yangi Cristo mapko Cristo ram no enim jongi benim yangi Try can rat ko
inia duwai. Ibu ya kejing temu jongi baro lembaga jingnya silem jongo John bol ba ar Bakhuid. Koblei ba don bor baro ba yim junam me ubala jid yawu John bol ba ar Bakhuid bansen shar halor baro ki paid jame bad me pinmen do yaki dakak tin ba dakak nuksa jongu dakak jingnya silem jongu tori kendong yaki nong sharai janga balang jame lembat ki kinhun balapin kamdi yaki bato senran yaki hakelindi shaga jimpe nimbam jikut da utrai jangiu Jesu Kristu kun jame uba imbat sensha renkat badme hake jingelong kawe jangamen siem Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kajing puli nakasithi Paulus Bakhuid syagi Kristen ha Ephesus. Kupara tukun mau bahakata kapor lapen ya klad ya pi nau Kris lakan taj ya pi naka jinglong trasnong u Israel. Pat pilalong gimender ya kijutang kajingkular. Pilong kibamdon jingkermen bat kibaklem blay hakapertay. Nrai mentah hau Kris ya pi giba mensyua piladon syajengai ba. Lawan ya lam hajan hakasnam jong Kris namar ulong kajingsuk jongi. Ubalapen long kawe yangi gibalong ar. Pad ubalapen klem ya kikenro papen ya klad. Jong kajing yasun da kaba upenduk hala kajong kado yaki an jongki hukum pad kidusturnyam kenang baun dob la abantau halade uwe ubreu batamai hakajaka kibalong ar da kabapenwan ya kajingsuk pad baun dob la aban penyasuk ya baro ar haublei hakawai kamet lengba kading pena. Pada kumta ulapan kudno ya kajing yasun. Ulawan bad ulayalap ya kajing suk hapi kiba ladon syajengai ba. Pad ya kajing suk ha kitu kiba ladon hajan. Namar lengba jong u ngi baro ar ngi yorung sya u kupa hauwe umensim. Te kumta pimlong syu kinongwei pat kisok shnong hrei pilong ki para trai shnong lem pat ki riu khoj pat kitkot jong kaying kasem ublei ya kabala tei halor kanong rim jong ki apostol pat kinong ya thulupa hakaba ukris hi ulong umaudong haubala penyasok lang ya barok kawai ki jentei pat ka nangroy syaka tempel Bakhuid hau trai. Hau ba ya pi ru latei lang hakane ka tempel panlong ka jakasyong ublei hau mensim. Kaktin jong utrai. Jisongo ya boleh. Nomor nyospa kuntai. Nyospa dribu kuntai. Ruang dilipat, kuntai kertas.
boru ki bapat ya kan takadunut ke bapabat bakongu bat ki ai ne hadu baginda seiso Hallelujah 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 Utrai undon rengkad bat pim. Kajimpule naga gospel Bakhuid kat kumulukas. Ujesu ula ong halake sinran. Ai ba en panpo ya ki singkai jumpi bat ki sharak jumpi kin me. Bat tolong kum ki bryu ki badang ap ya u kin raj junki ban wan pai naga jinkawai poika poiman. Ba kumda kinla ban pli ha u shisendon haba uwan badu tir jinkang. Sukito ki shakri ya ki bau kinrat ulap baki dang peit haba uwan pai shisha nga ong happy unte la ka jainda un penshang yaki hakamij badunai jimbam yaki lada uwan ha ka jimpeit ngor kabaar lane ha ka balai badulap baki dang peit sukito kain ki shakri ka gospel jong utrai Tingiraya me Chris ko himen ko para beir hautrai Jesus Christ ka gospel mindakasngi ka penshai hangi ba ke jingkot jongoble yangi balongi shakri ba penkare shakri ba kongu balongi shakri ba kongu balongi shakri bala penkare ngide ban ap yawu kenrad malaka kelipmat tengidon kam ban pinpo panpo yaki singkai jongi ki shakri kide ban lombala tre barabor ki shakri kimla ban shongtai shisin bangilong ki shakri jungu Chris ngide ban lomba tre panpo yala ki singkai kabamut ka khatbang idang tre ondon jingtushu dagi jain pong jongi shisin bangi panpo ngimdon kamban kuslai shu ya ka jain bapong jongi namar kanum pintuchu kadbanang tre ka jimut jangka panpo singkai ban light na kano kana ka jingkuslai ya ka jain pong jongi ba kanum don kano kana ka jingtut kadba ngi don hapadeng ki jingtre kabamut ka jingtre ka mensiam jongoble jingtre hapo ka mensiam ka jimpen kare jongi tat hadu kin raduwan namar halo jongi vei pai vei kala pen kamdi yeki kameram ban pendep ki kameram kalong ban im ya ka gospel but kindiu ya ka gospel but iyai badu jisu ha ka ba le ya ka mon jongoble upa kane kalong ka jingtre jongi ban light na kane ka jingtut ngide ban panpo ya ka singkai ha ka jingim jongi badang tau jisu ong pide ban pinme ya ka syarat pide ban im ha barabor ha ka jingshai jongu Chris jinga e jongu Chris bad ladang ki shakri ngim don jinga e hapo jongi ladang ngim trai shitam ban roy ha ka jinga e jongu Chris lada ngilong ki bajaitu ban roy ha ka jinga e jongu Chris da ka ba wad ya ka lat ka lindi ka ba ka balang ka terwa hangi ngin salong ki ba kerdu ha ka jinga e ka syarak jongi kanumme ngitip halor ka syarak halor ka jingshai ngidon bun gi jaka ka gospel ka hikayangi leseng abangishim ya ka nuksa jong shipo ngut ki teisoti kiba san ngut ki bampat penkare ya ka umpin yang ha ka jingdi yang jongki bad san ngut ki bala penkare lupa
kila pin kare ya ka umpiniang ha ka jing diang kaba mod kila long ke bala kare lupa but kila tekana ka syarak jengki kanom lip lada u kinrad u wan kam hadir kapor lada u kinrad u slem banwan henry lada ki syakri ki bam kain kordor ya ka jingi kai jonga gospel lada kim shim la long ka bapin kare kinsa babe namar kinum biang ya ka jing shai ka ba mod ka jingim mensiam ka ba seizo ka ba ha ka ba ngiyo jing shai na ka gospel da ka ba ngi peit ya jisu man ka por but kai ka ban sajia lada ngim shim la long ke bala kre ne ngim shim la don ka jing shai ba me barabor ngin kerla long mende ngin kerla long nongwe ngin stang ban du jingermen kumba ong u Paulus Bakhuid shakashiti jongu sha Ephesus haba ngim don jing shai shu haba ngim trai shitom ban penme ya ka jing shai ka ba mod bam don jinga eshu hau hangi be peiwe ngila du na ujisu kalam jinga e jongu Chris kalam ka jing shai jongu Chris kalam ka jing trai shitom ngin kerlalong ke ba kentai ya ujisu ha ka jingim jongi ni kentai ya ujisu namar bale ngim isu ya ujisu ngim kein kordor shu ya ka jingim badu Chris but kane kalongka jinglong kabangi de bandon ha ka jingim jongi kane kade balongka jinglong kabangi de ban yo da ka jing trai shito nangdang yusno ujisu lele kumno ujisu la pinkare lupa iangi da lemba ke jingsha shitom jongu ya ke jingim bat ke jinga ena ka vinda jongi ula pinkalon ya ke kinro ka ba pinya kalad iangi lese ya ke jing tarais niyo jongi ya ki dustur bas niyo jongi ya ki culture bas niyo jongi lese ke jingmlin basiniyo ka ba yalam ingi sha ke jingchon ujisu la pinjanai na dong shatom ula penjanai ya ka ain ula penjanai ya ka hukum ula penjanai ya ka jingait bit baro ka bangidon ula penkalon ya ki kinro ba penya kalad yangi na ka ban ya solang badu Chris minda ngi ki shakri ka ba mod ngilonge balait luid henre lada ngi penjaitu ya lade lada ngi pentalot ya ka jingi mensiam jongi kai ka ban sajia ngin karlalong biang mender ngin kalalong ki brio badu jingermen namar kalam ujisu ka jimmi kalong ngi kalalong mender ngi kalalong ki ba du jingermen ngi kalalong ki brio batalot bad haba ujisu wan un lap yangi ngi long ki shakri bamlar kam ngin kalalong ki shakri bam don jing shai ha pojangi ngin kalalong shakri bam don ki sharak bamme ngin kalalong ki shakri bam batre eye bad nagabinta kata kapor ujisu un sabisharingi kabam mod ka jingkot jong ujisu yangi kalong tolong bala kre namar kalajan de ya ka jingwan jongu kenran kadba u kenran u maham yangi balom bala kre ngidon kam ban pet hakamen siam hadu katno ka sharak jonga jinga e sharak jonga jingkoi sharak jonga jingyaisha ka sharak jonga jing snaurit mensiam kadang meha pojongi ka sharak jonga jingi duble kadang meha pojongi lada ka lipno kata ngin kalalongi shakri bamlar kam lada ngimpat panbo ya ka singkai ngim kadakashin kalong ngimpat tre eye ngidang kuslai tang ya kie bahabar henre ngimpat don ka mensiam ban tre baru trai tongin duai hakane ki yukrish Bakhuid bangilongi shakri ba treasure hem bangilongi shakri ba up daga binta ka jingwan jongu Chris bangilongi shakri bam snow jaitu hakano kano ka binta joga jingim kanamba ukenrad unlap yangi bala tre man ka kelip mat ba up yawu jisu ba id karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi daka bor janga beneng daka bor janga jinga e knamba ngin longe shakri batre klam sange daka ba pinme ya ka sharak
jangka jingim men siem kalamli. Enyaro yau trai Jesu Christ. Ko himmen ko para tongen pla ya ka chinget ka chingi. Ngang nget hau blay upa badon bor baro unong tao ka baning bad ka kindaw bad hau Jesu Christ ukun ba marwe jangu utrai jangi yau bala puna men siem bakui yau bala kana ka Maria teisoti bala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar panayavu ula yap la tep yavu ula khia shakibaya hagasngi ka balai ula mi pat ne kibaya ula kiu shabene ushang shakamon ublay upa badon bor baro nangda unwan pat ban bishari kibayim bat kibaya ngangit hau men siem bakui haka balang Catholic bakui haka jingyasilo kiri koi haka jimap yakipop haka jimmi pat kado daga jingim bam jekut amen. Toya duai ko himen ko para baga jinkinia janga bar jumpi kan lang ka bapniang hun ha ublay upa badon bor baro to try pudeng jinkinia ki jumpi na ko ta jingro ko buram mar teng jumu jum to yengi bar ka balam ko jumu aro ko mai to pediang ya kane ka jinkinia na upai jame ngi kar part ko trai kramban perlong ya kata kaba la terwa shaka buram jame haka jinkan mau buram yawu John Paul ba ar Bakhuid ka jingarap shaka jimpenim bam jikut jangi da ukris utrai jangi amen. utrai undon rengkat bat pim Rengkat bat biru to kendiu yalaki donut ikentiu ki shau tongin aingu ya utrai ublay jangim ga shong hau bat kadei Dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadeti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa bakhuin ko blay badon bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesu Christ namar kumba hakasngi buram jangu riku jame u John Bol ba ar bakhuin me ai jinkamen hakabalang jame kum daru me pen klain yaka daka nuksa janga jingim bakhuin jangu me hikai yaka daki kendin ke jingelap jangu but me ai haka yaka jingeda jame kum ke jubab yaka jingduwai jangu but namar kata rengkat bat ka kinhorn jangi angel bat ki rikuin nirwai yaka jingruai janga jingero yame bat ni penbana kalem sange Bakhuid Bakhuid utrai Bakhuid ublay ki pat beneng bat berteki da kaburam jombe ruai osana shadro ruai osana klemku
ko himen ko para tongin songu ya jisu bangi trang ru naga benda ka jimpen sle jung men siam Bakhuid halo jung e vai pai vai idwai ba ka charak kanang me apo jungi panginang pen klang ding da ka jingwan kya jung men siam Bakhuid such a scene panginang IT e jing dumo ba per ka jungi ba ka bor jisu nam pau ha ka ne ka kelip ma ha ka jingim jungi da shisha melong Bakhuid ko trai kat mei jong ka jing Bakhuid ban rom namar katang ikar padia me to pen Bakhuid pen kantang ya kini ki jing terwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ga jer halo jangki bakin kalalong yangi kamet barkas nam jango trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons nobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kdia yavu badula ai kalage senran u on to shim batobam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpim Haka ju keru kamendala le abam ula shimya ka kuri but da ka baingo biang yame ula ayaka halage senran u on to shimbat to dina kane pi barro ne mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam bati mai but bam jikut ya ka ben pen mi naga binda jumpy pa naga binda ki babun naga binda ka jimap iki pop to le yakane ban kan mau iangam Kosnam bakardor jango Chris. To pen Bakhuid yangi. To pen Bakhuid ig men siam hadim pen Bakhuid. To pen koi pen kia yaki bapangi bashitam. Yada yangi na ubamen naki kalam. Kajimaya jongka jinge Katasin bangi bang yune upu bangi dinagani kakuri ngipen benaga jing yap jong mi kutrai tadadu Namar kata ngi ke bapen mentai ke jingya bagi jimi pajumu ngi tarwa hame ko trai opo janga jingim badia ka kuri janga jimpenim ngi da aing waidem namar mela nyu yangi ke babit menia hakama jame bat ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi kar padia me bangi ke bayo binda hakamet bagas nam ukris ngilong ke bala penyat le kawai da umen siem Bakhuid taken mau ko trai ya ka balang jame ka bala priang hasatala ka parte But penjana yaka haga jingir rangad badu Francis uppa Bakhuid jangi kubil bad marvenu bishop jangi but bar kilingtho but kirinium taken mau lemro yaki himen ke parashin rang but kinte kibela yoti ya daka bakrmen yaka jimmi pad but ya baro kibela klat no haga jingis ne jamme topdiang yaki shaga jingshai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpad yame barengad but kamaria teisoti Bakhuid ka kami jangu bele ku joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u John Paul ba ar Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baharu ki Bakhuid ki bela pensma ba yame pateng la pateng ngilong ki babit benyo bin dalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pendon buram yame da ukun jamme u Jesus Christ davu lembadu badhavu kallong hame ublay upa badan bor haga jingalong kawai jungmen siem Bakhuid Paro kaburam bat ke jingero genom la genom Amen ko himen ko para to ngin duwai naga binda paro ke jing tumu jangi baka bor jisu nam pau hangi kadbangi duwai kumbau jisu lahi kayangi iduwai naga binda ki bapangi bashitam iduwai naga binda ka parte baro kawe pakandon ke jingsu kumjuru naga binda ke jingim shime
Kopa jangim ba habene kalong ka bakui ka kupteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame akndo kumba habene to ayang iminda ka jimbam jangi ka bahala kasni ba to map yangi kirangkang jangi kumbangi rungi map yakabeles niyo yangi badwa dialam yangi shaga jimban shoy henrei to polite yangi naga basiniyo top light yangi karpat ko try nagi jingsiniyo baro haga jinx born jamme to ai jinx suk jinx sign haga sngi jungi kramba daga jingarap ga jingis ne jamme ngi light bara bona ka pop but ngi yo jingada naga jing jin jar baro kadbangi dang up kemelindi haga jingarmen bakhuid but ga jingwan pa jungunong penim jungi u Jesus Christ Nana kecume kalong kaima, kecume kewar kapuram, junam la junam. Kotrai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe dike pop jangi henry yaga jingai janga balang jamme bad haga jings born jamme to ai haka yaga jingsuk bad ka jingat le kawai katkum gamon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabo rengkat bad pim dap da ka jingedo Christ tangin yaingu markeliam Hakami ukun lambaro jango bale. Hakami ubakit na ka pop janga parthe. Sukito ke bala korcha ga jinga wai jango kun lambaro. Kamet perkasnam jango Chris kan reina sha jingim bab jango.
ko trai Jesu ngis ngongo yame nagabinda ka jing kot jame nagabinda ka jing jir jame yangi banlong ke shakri jame Jesu me pen krai yangi mela ai bor yangi mela ai men siam yangi mela pen khadang ya ka jingem jongi da ka jinga e ga jame karko kardo yangi vai pai vai minda ni ke bela yo pidiang ya uppo na bane da ka jimbang men siam kabayarap yangi ban bud yame ban kre barabor nagabinda ka jingwan jame ko Jesu kadba me kendo yangi vai pai vai ban long bela kre ai boringi ko Jesu pangindup la ban traishitam ban roy ha ka jingaye ba ka jingkoi karko kardo yangi ban koi ban kia yangi ko Jesu hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duvai. To ai baga sakramen kabangila pediang ko trai ko blajangi. Kan pen kalang hangi ya kata ka ding janga jingid da kaba ujon bol ba ar Bakhuid ula shirhem haba ulaiti alade kalam sange nagabinda kabalang jame da ukris utrai jangim utrai undon reng ka batpim blay badon bor baran karkoyapi uppa barukhon badomen sim Bakhuid ya lesuk ban pen bana ya kubar babha jang utrai daga jingim ga jompim Aspa Prabhuwe. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu, o Maria cable, o jinque jungabete, iangel bagriucur kirwan yaroya paz. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Gaburam hagpa berkun mensim Bakhuid, Baram bamnikom junta berkut nama. Kono bukitam jong Jesu, kono betlem jong Maria, dan yoro yutra Jesu Christ, nama.